Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinikilong ki khubor bam takasni. Kahnyo Trap Border Dispute Redressal Forum kala ujor siya ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC halor ka jing kano pan Kenya ka hoklong briu man briu da ka Assam ya ki pat ba kasnong labang nong thalud Hawes Giant Hills. Na kaliang jongane ka forum kinong yalam jong ka uchan dami sungo ula banjur ya ka jing don kam bantuklar ya ka jing jong kinong shong shnong khapun. Ha ka shithi siya ka chairperson ka MHRC ha ka si thought ding ka forum kalaong ngi kentu ya ka National Human Rights Commission ba kan tuklar kloy kat bala halor ka ne ka kam khanang ba ka sarkar jilla ne ka sarkar pedeng kendon ka jing sngokhya jongki halor kini ki briu katay ka forum kalaong ba hapdeng usnem arhajar hadu usnem arhajar khat nyo bat arhajar khat pra ki briu kalabang nong thlud kilamat shibun ki jing sha thombor ha ki kinhun le no karbi ki balatip kum ki Karbi National Volunteer KNV, Karbi People Liberation Tigers KPLT, Karbi Longri Raikom Assam KLRA, United People Democratic Solidarity UPDS, but kiwe. Kini kiseng lekno kiladawa shi hajar tingka hadu san hajar tingka manna kalong ying kum ka house tax manna usnem. Kiladawa pisaru na gitu ki badon lingkha kba badri masi. Kirung shakishnong kishim ye ki masi, kisyar ki belang, ki masi kisniang, ki kba ki jur bat kiwe. Kilale be ijat ru ya ki kenthai bat ki khna, kilale be ijat ki khna shinrang bat ki temmen la benrap shu ka shithi. Katay ka forum kala kenturu ya umentui rang ba ka jilla u Konrad Sangma ban shimkya bat ka sarkar Assam na ka benta ban penduna ya ka khajna ya ki broomstick. Ha ka shithi sya usang ma katay ka forum kalaong na kalyang jong baro ki pat khasi penar jong ka block 1 bat block 2 ngi kerpat ye phi ban shimkhya bat umentri rang ba ka Assam na ka benta ban penduna ya ka khajna ya usinsar. Ka sarkar Assam kam shamla ithu ya une kum umar rem Henry Lakhen ya u kum umar klau. Kane ka no ya kilat kilenti ki babyang ya katnat klau ka Assam bat katnat klau jong ka Karbi anglong ban shim khajna palan ya ki ding sni do bat komba kalong mentala shim khajna khat ar hajar tingka hadu khat san hajar tingka na ka benta ka we ka Mahindra Bolero pick up trong ong ka shithi namar ka jingsniu ka surok ka kali pick up kala banket iwe pon ar metric ton kata kalong tang khat ar hajar kilo kat ba ka khajna ka poisha ka shipho hadu khat ar tingka shikilo kumta ki pat khasi pnar jong ka block 1 bat block 2 ki kit ya ka jingdo ka ba kraw bat ka jing tre shitom jong ki kalong le no kala ong kumta ngi kerpat ne kentu ya phi ba phin tuklar mardor shwa kapor ban die ya uni umar ha u January ar hajar arpsan Khnang ba kinong rem jongi ki basa ah ki jaka badan jingya ka ja kinyo ya ka dor ka babyang kumba ki dayhok banyo ong ka forum. Ya ku lihat hadirin pilawan tu na katan borda mo kapwa Assam bahkan ai taka min program sa Human Rights Commission jong miklia ayu pisiam ka ko pidam ong ase te kumta hi nga don ban ong ba kejing le ai jungi ye gani ga memorandum la ni kejing tho che ke Human Rights Commission ngla ban ong ba gede ga bomban si nomor ba leng ong kumta da ki hinye pradli ki jing tho ngledap summit chap chief minister bat nang ta che deputy chief minister bade jong ki khasi ba prastun on kumta no bat jong bade jong hijang tia ba singa bahalang ti hadu menta ngimpat yo ya ke jubak bubiang kedang kotang ha ke jingkular pat kekam ngimpat yo i kedak kasin eru te na kata kedau ni menta ke sngi lele ai no de jingtho ke Human Rights Commission Meghalaya Human Rights Commission khnang ba ka commission kan simkhia no ye ke jing jong ke beriu jungi ke badon site ke te ha ke ne ga ka memorandum ngila tho khambria hi te ke ngila ya thu i kerteng snong ya ke house number ya ke population
bat ngli thu ru ya ke history lengkot jong jaka ke bedon sete ge nyong snong ke bedon ke ni jaka bat ngila mention ru hang ni ya kata ka human right violation ke ho ke jing pen khen ai ho ke jing pen khen ai ke hok long ber man bru แต่ละเป็นสุមនុស្សរបស់ពេញខេញយ៉ាងនេះឯងហៅគីដេគីដែលបានរៀវការអត់រៀវការវីលនេះក៏សការនេះមនុស្សណាទីបតកា kumalong menta kibor jong ka anhi kabede na ka sarkar asam hi bening kong du na marba na du ba kili le jong jela khat klai spa sang pheu nhiều sau pheu nhiều ting la long ngile yo ile ka jong ka riti sensar haus nam kan dai spa san pheu ti kat kum ka history ba la don kata hapok ka riti sensar jong ka India ka don kata ka sik schedule mo ban thau ke district council na ka penta pen nek pen sai ka hok riti ka stor jong jai riu lum te ha kata ka jing thau ya gini district council la pen hab jubor no ya ka ila ka labang nang phelut chapo ka united ka charmi ke hills ha ka jaka ba gadai bandon hapo united ka si jeng hills ke ka ne gadai ka pon ka bandeng kong du ka ba ke pen khen oi ka hok long beriman beriu na mar ba ka ila ka labang nang phelut hi ka dei pura ka benta part and parcel jong himajan kia Tinglah suatu umta pila ai ke mandrai. Ati pila apa lem nem syak sarkar Asam perca Anumwas District Council jongga Karbi. Ya kata nak liang jongi hikum ke forum ngimpat pha. Tengi ajing thok be chaka sarkar Meghalaya pada kecu ke por chaka JHDC Janji Hills atau District Council bahkan le ya ke badan ka. Atau kada jumpa sepin atang kia sarkar Meghalaya ka Anumwas Council jongga Jantia kaba pimpa syak Asam kun kata ke mandrai kan sim ban interfere ne ban tuklar ya kata kam ya mentah ngimpat pha tang ba mene gedang ya keren par spokesperson jingi ba mas pasa te la de kalong badon kam te chega sarkar Assam urgen sapha bat chega kerbi anglong termos council urgen sapha hi bat wat chega national human right commission urgen sapha ni makam dan cimbul pipa tang silang ma lada sasilang kawai ba jong kawai sakan wai jala pipa Mulukan bagi kita keyboard yang kata central investigation. Bikin nya ya kata. Terus nanti ba kinyo atau kajing syar bahwa abang iyo ngiti peleng. Kajing syak ban ben. Ya kahok ombre jong kajai penrio. Nyo trap ini haki tan. Kajing syak kini ya kahok kajing anak kajing luti ya kajirang kajing am jon kibrio ni setai. PI ba kawai ke benta kalong kumni. Ngihap ban perkhat bah ban kidon ki benta ki ba bit yangi bangin ai po human right commission stage po Assam phi bat kidon ru ki bom bit yangi bangin ai jing tip stage po Assam human right commission namar balai kapon ki banengkong ya gani ke jing demand jungi ban transfer no gani ke jakamo kat kum baladep kam hi de ka sarkar Assam baka blok won kedai ke benta jong himajatia ke baladei ban transfer no ika ya kata ti ke biang rega jinge dei bar development pat de kam sneu de yangi bengin thok chete na marba ladangi thok kitip ba kin ai na wud na ke benta ka encouragement ke te ya kata ngim la ban le na marba menta ke te ke jaka kadang don hapo ka subject jong jinge keren jong arjelaru na ke benta ban wan ra biang ya ke te ke jaka chpo ke jela Meghalaya te na kata ke daw haga jinge de ba kata ke development ni hab hi ban sange ban ai kata jing thok tenglah sutu ya buat pila pak sibun mah kata keciti ni ngai ba sarkar Meghalaya jingi kam chum kya ya kata te ni mun hak kedam tu coordinal committee bat baik ya kata cing met put bat beri bisang besar ni ngam i bakan kan le i nak lang sarkar akan no sarkar buat nak lagi nong ikut kemudian hak ni kata ke ba kumba ngalakren nduk mene te galong ke ege bas ngosi te habang keren kumne kung Sherman te ngam keren ngam don jingmut ban persyak sarkar ke sarkar kalong kimi ke pa jongi hi te ngide hi ban burom tang ba ngosi kalong ba adu mentaro nadu ke MDE 1 adu ke MDE 2 lah new snem pura kani ke sarkar bala lam khmat de chief minister ban burom jongi konrat sama kalayai ta hidu mentaro haga jingide barga block 1 block 2 hi ngimpat yo i kita kidak ke sini ero te ngidap daga jing ngosi
Bat ha ka bakut hi ngimban se ban le da bakam ting e le se ngin la ban ye chong sat thangal ni ban ye khi da bakam he chini spot sor selong ru ngin sa perkhat kai Te kendiat ngai kuma phi long ba ki sak pendik yang ki dai ban ru panar sate. Kita kilo no karbi. ha Dan kita jinglum na jinglum kana se. ha San hajar senam ne kat no ngam tip. ha Cũng như phi kum kan hon ki ba pek ba khmiat trong bai ba sate. te ye menta ya ga ba ngalak dap kren bene ka dei ka ba ji ha kis nem dap between napdeng kis nem arhajar lah adu arhajar khat sa khat san ya menta te ki babun hi gila ya sono ya to peace agreement mo ko mangleti pa ba stage po New Delhi te to ka karbi peace accord te ya menta kam don shu te ha ki to ki por ba de ka forum jingi ka pat seng pat don ka forum jingi Te mata kadang-kadang em kajing sak khang ya ki bai ba jengi sate ba jing le yawan se wa ke wa kadang ha sarkar asam ru. Tu kiyot em kata kajing suk ne ta ki kumka school ko kia ne kidang sak pendik ya. ya kata te gumba ngalong du mene kadai ke kata ka dau ba ka ba ngi tho che human right commission gumba ngala de mention hang ne hadu arpheu lai te ligisnong hadu menta tang i surok khlau ko bangi sai ong chene ru impat don te nalor kata tang ELP school ru kimpat don te ngaku an bu gijing kli che kata ka right to education ken te nang ta ki umba umdi ru kim don boarding electric ru kimpat don ki kita ki bade ki facilities ki development facilities kimpat ye yore kabas ngau si kalong watang kitu ki marep ki baki ki rep maki ru kim yo te ban bamsuk kumanga ong ko mendu mene ba umarep uba kham ki ba ye rep ha chete do sansar namar ba bele ba kim don kam re ban thung tang chu pen khuj ulumi hi thi te waru neu sansaru ha ka jing tip jungi de namar ba ka sarkar asam kampat nyeu ye uba ude umar rep kadang nyeu ye uba ude mar forest mo mar cloud de na ka daw sim ka buno pan sim ka chena ka bahe ki sim hadu khat ar khat san ka te kilo na ka kilo ki sim hadu khat ar hajar khat san hajar te chi pick up si te usurok khlau la ban kita chiton tam te chiton de hajar kilo em te khat san hajar te chi pick up te lalong khat san ka kilo te jing du nong ka long ka bakrau ba gi nong rep jumi Te kuno pile untai pila di cek Human Rights Commission mo. Te nada Human Rights Commission kaslam ban ai kata coba atu kadang kala kalti yapi ba pintiet sya jikam bakam halordo bakam dan bordo. te ka don hi galan mar ba ka don kam don hi ka no jing khang mo na kaliang gari tisun char jong gari India ru ban pelong jing yaki tang ba ka don kam kalong ba phaga bakut ngim ban se hi namar ba ngindang yai step by step te ladaman se ngim ban se hi ban tho wat chega National Human Rights Commission lo ni wat Supreme Court ro mar ba ka bor ba halor du hi ka de Supreme Court Te ego hidup dong kiat sepang kelabang dong pulo kat adu mutasi kadang-kadang hapen kajing kajing jinjar. Hadi kajing sak punya utu doloi jong kima. Te mentah ho sila don tau uta to ating ni kadang long hak kajing jinjar jar. PE kumne ya ka badai ban yero ngidai ban yero ya ka badai ban keno ngidai ban keno te ko bolong menta hadin ka jing khi lang jungi hi bat ki pai nong snong bat HPDRF bat ki MDC ki badon sikiti kithan te ngidai ban sngebrom ya ka jeng health Sri council bakal recognize lene kala dep ban reunification ya to kala elaka ka bala yap no hadin nye pheu sandelik snem te kala thung ru yo acting doloi but kala aisanat ru ye ki ar pheu ar ngut ki we snong hageni gi snem gi beladep hageni gi benai beladep te ge jing kalong ba menta hadin ba ka JCDC ke District Council jongga jantia kala dep ban reunification kala dep ban aisanat iki we snong jongga te ge snong ke jing pat de hadu menta ki te ki snong ki pat rung pat de hakalis ne ka irul jongga sarkar Meghalaya kimpat rung rah ka gerai map jong Meghalaya kimpat rung rah kino ki department ki badon hapok ka jela Meghalaya pi te gani gade ke we ki jing hadu menta kemut ki briu si te ki belarang ba kimpat don yang tang ki ipik ro election photo identity card te haba ki pang si tomru ki sngiau suk namar bi de tin ka thlik ki khamsuk ban pha sumar ban pha school ki kon ti jong ki chene po Meghalaya te ki jing pat de kimpat don kino ki kot islam menta baro school pan adhar
uyapan gi kot gi sla gi bebun kim padi don kata ga we gi jing ke ba bah te nagaliang jungi ngila approach ke neru ke state government ban ngala ngamken mau su ga terik re hapo nu bena disembar beledep keladon ge jingilang hapdeng deputy chief minister bat chief minister ya kata ngale jing tip bat kali keren ya gini na hadu mentaru gumut ngimpat ya igo jebab kumnu ngale keren na marabang ngila dep semit ya kami berdom chau deputy chief minister jungi bana thanjen tia ba snya balang dhar bat hakata ga memorandum jungi le ga sithi jungi ngila mention ya kata jinge ti hadu mentang ngidang up ya kata ka rai na ga sarkar na ka benta ban penrung no ini gisnong recognition of the villages hapo ga jelame kale ya tangi ibam ta kelkung kiki didik pengayo bar sekar asam kailek bang state ya kata kacing penrung keteng enrollment hapo ka electoral jongka asam mesti kiso kuno bamta bakal ajan tak election jongka asam ka assembly ada kini ada sarkar kekloi dakal jelas sekali kayo tiap pilek ku kum ka kaseng mungkin kawai ke bengilek galong na kapor ni pelong igi jingelang bat ngilarai ru house name arjar arpeu we sigi bena april kum tohi penglirai ban pelong oda kata non cooperation movement pada sarkar asam jadi nang tong liok jing tip hiba kibru jung site gile boycott no ya election ro bara kene election MEC mo cengi tingi ong MDC cekipat de gi ong MAC member of Autonomous Council tim ong su member of District Council kum ta terkai te kibru jungi gile boycott te haga neru na kapor na ya selok ya ki bikin om terek ga ben pediang ya kata ka enrollment jok asam na ka benta ka election foto identity card jungki to menta ka sngi ngine ka liang ga neutral border dispute resolution forum te mga komisarman entang lele ye kendu ye ngimyo ban ye kendu ka jingbut ngide ngimut ban le ye kendu tingla air ka jing tho ka chief minister jung jelame ka le ajungi bat kumju chief secretary te ka jing ide ka jing sayurat ke breu jungi ka hok breu man breu chete bat kumju ha ka jing ok khajna sebapalat jung ka jela asam jung ka rabi Autonomous Council ke marep jing breu jungi bat ku we ka ba nagaliang jonga komisarman ngadon banong nga persyajur ya kajingwan jongka Karbi Student Association rengkat bat uwei uloka lidar jongki sepo kasnong lapangap saka jakarep jong kisnong lapangap bat ki penbor ya ki pat jong snong jong kasnong lapangap ya ka ban register ya ki lengkarep jongki sepo Karbi Anglong Autonomous Council ha kecu kapor ban siuru ya ka tax nega revenue caka Karbi Anglong Autonomous Council te nagaliang junga nga penrem juri gani ngam ong hiru ba kane gejaka kalong ga bahap sepo asam kane gejaka kadang hapura sepo upur usam jong gejala megalia jungi hindrei bas ngeusi kalong nakada ujing telot jongka sarkar jela jungi jung jela megalia u asam wan chim kabuno bat ukam trai no bade gejong u te dena gani gadao bagi nigi Karbi gisawan bat gisapen borno igi beri ujungi ya kaban register no ya kita gijaka rep ujungki ke badon se kita gijaka ken dena galiang jung ngi hukum ka neutral border dispute resolution forum ni percak juri kini bat ngi kentu hiru ya ki pai nong snong jong snong la pangap daleleru kumbo ong horkid hordang daleleru kim dei ban le ye kene lada ki le ye kene kalong kumba dino ye ki jaka ki puta jong gari bar kejai ben riu kecumi bat nga kapan sayang ni kendiat namar ba hakas nem kat kendai spasan peupra ki District Council kila dep ban survey ba ya ka blok won dei ban retransfer no dei ban penpai bi District Council ka jingkedeu jong ka map ka ba klia draw hakata ka joint inspection ka jongki hakata ka joint inquiry ka jongki kalong ba nadu ka jaka bomi ka wa meni source of river lum dorbin kumbatui ka wa meni hadu hachka upilangso nachka upilangso halum ajrai nalum ajrai ter shadu mo pniyeng bat hachnong badan nangkala nasionong badan nangkala shadu shawa mentang tikat kijaka ki bahap hapo une uput uang jong kane gamap kumangala kedeu mene
dalile ru ki pai kasih penar jungi kim deban register ki jaka ki puta ki jungi hills autonomous council kalau dia pen imbiang ya ke ila kala bangan pelut bar kala airu ya ke bor ya ki pai dong chnong bagi deban register no ki khende ki siap juki chapo jainte hills autonomous council kum tanga kentu ya ki pai dong chnong kasih penar berot beran pok blok bagi deban le no wood ya ke pan register ya ki jaka puta jungi chapo jainte hills autonomous council but kim de ru ban siu khajana no cepo garbi anglong autonomous council pengen sepercang manwat mo nama brakat ku ngeliyo ngalade fun iki nong yelam sinong ke badan seturu yorong bak sinong la percang ban fun hari kata kapor miyok fun dengan la fun ye we samla uba long we ni gidukot baya trelang bat nyihi uong ba kadon sisa kata jingjia bat haglat patai kubor ba peru ngeliyo ihi bagi jingjia kalong ba sisa